Hadin ka jing pediang ya ka jing ujor na kinong tray jong ka wei ka company ka bla tip kum ka in clean so mart namar ka jing bompat yo jong ki ya ka tulam na kalyang ka Khasi Students Union KSU Mauplang unit ringkat bat ka soyong circle ha ka life way tarik risau arja arpusan kila let banya kendu yo station manager jong ka tay ka office tray kam ban pan jing pensyai halor ka ni. Habakran si kilat patay kubor na kalyang kinong ilam kaseng kila ong. Balabon siyan kinong tray jong katay ka office tray kam kila uot lanam. Namar ka jing bampat yo ya katulop jong ki wat hadin balakot ka kontrak. Kata na do panay nailar Henry Kim Shem lapatyaw satya. Nalor kita kila ong ru bana kalyang station manager ula pensyay magjing slam ban ay ya katulop kaday namar badan ka syuti puja bat ki baday pet ya katulop ru ki shem syuti bat kumta ula kular ban siyo na mardor ha kasngi ban wan ya katulop ka basa jong kitay kinong tray. Jual demi kesengke sing lagi samlah sing baterai bukan lagi incline ba kita on gamba live photo na ni ba simlayo ya ka diu jungki train ba wat hatin ba kila kot ya ka kontrak jungki ko panai jong kos drai nakaleng jungan ni nong penyak jungan ni incline kila kular ban siw ya ka bainong jungki hada puterik jong September drai abai dai ba kata banta himla nakaleng jungan ni ke bor penyak ni himla ban siw kita ka tulok jongki rai maki kila persang ban ya kontak yu he buat day page new station manager ni respon ki kena jengi but andagi kena jengi kila ada warning batin yu no punya ni bola da umla respon kila ban ya nyok strong ni ban ujur sinu ri ular respon ki pan por ni ki kumba hak santerik Oktober wong ban sakler lot no ibaro rai hadin kata santerik lu sim lala ban clear rai yang ki samna kasi jongi ban se ban ujur sini ke sengki SU ban nagleng jongi ke sengki SU ru ngila sim kiai kene ban ngila tuklar mador kene ban nglawan mataru banyakaran bu lo ipo ringi ba lam nom no lo man se no sibet janmiet ne da sibet janmiet ne la shai shua ka ar beje bo lo man pendap no ikini bar khat ki jing ki bainong jing ni ki kena samra jongi nglen jongi ni kran nak post por ba kum gini ki organisation ki wan ban seng ne po ka jela jongi ni da karpat jor ba lada pisang hang ne pi ai kam ki samla kasi jongi kam dei ba pi1 ban le isen ki samla kasi jongi ba kan kam panjam repiru pi1 ban kamai spa nak ne ko kari jongi rei nekaleng jongi ban jor ba lada kini ki ai ja ba nai ja nak post ko pon nekaleng jongi sengke isu ni sa pi in sesiem ki senjam ki bating bat ni la yo sngauru wer ba new manager badan ne bo long haki kena kasi jongi ba kitu ki bala ujor chaka sengki isu ba numla su ban recruit bang ngi la ngi sa pet ya kata la dong new manager nu ban le saya kata ka ba ula ong hai kita ki wei pek sama kasi nekaleng jongi ru ngin sa ai da ka bating ban sesiem dik senjam ki bating persa kan organization Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom. Yeki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya